Sino po para po magtaba sa mga patay? Mynta ka sngi ngan ïathuh khana ïa phi shaphang kawei ka briew kaba la shong kurim bad uwei u tymmen uba riewspah. Bad ka la pan jingïarap na u nongrep ban pynngop ïa ka khun jong u. Hynrei sa peit haduh kaba kut kan leh kumno. Kane ka dei na ka film ba la ai kyrteng Dilig 2024. Haba sdang ka film phin ïohi ïa ka Kathleen kaba dang ai jingkren ha ka sngi dap shisnem jong ka jingkhlad noh ka kmie jong ka. Bad ha kane ka sngi la ïadon ryngkat lang u kpa jong ka uba kyrteng Don Serafin. Kumjuh ruh ka mei nah jong ka kaba kyrteng ka Sarah. Lem bad ki paralok kiba ïasah marjan, kynthup ruh bad u nongtrei jong ki uba kyrteng Otso. Ha kane ka sngi ka Kathleen ka la ïathuh khana shaphang ka jingjia ïa ka kmie jong ka kaba kyrteng ka Dallas. Ha kaba la jia ha kawei ka sngi katba ka kmie jong ka ka dang sumar syntiew ha phyllaw. Bad ka Kathleen ruh ka dang wan jingwan. Ka Kathleen da ka jingkmen ka la ring video ïa la ka kmie. Naba la ïakynduh bad la ka kmie tang ha ka por wan shnong. Kumta ka la kdup bad ïakren ïakhana bad la ka kmie. Hynrei kumno re kumno liak ka la ïohi ïa u syntiew ba itynnad bha. Bad ka la ong ïa la ka kmie ba ka kwah ban kheit uwei. Kumta ka kmie ruh ka la shah sngewbha. Bad ka Kathleen ruh ka la kheit bad buh stai ha u shñiuh jong ka. Ka jingkmen ha kane ka sngi bym lah shuh ban batai. Ki da ïakren bad kylli pyrthew shaphang ki jinglong jingman baroh. Hynrei ka kmie jong ka ka la pyntyrsat bha ïa uta u syntiew ha shiliang shkor jong ka. Da kaba ong ruh leh nangne keiñ khun ban kham itynnad. Bad ka kmie jong ka ka da sneng bad syrput syrpai ïa la ka jong ka khun. Naba u kpa jong ka u la leit mei nah. Hynrei wat la katta ka da pyni shaphang ka akor burom ïa la ka jong ka khun. Bad ka Kathleen ruh ka da ïeit bad burom bha ïa la ka kmie. Kumta ka la ong ïa la ka kmie ïa ngin ïa selfie noh ban sah jingkynmaw. Hynrei kaba sngewsih pat ka long hapdeng ka jingkmen, u lyoh ba dum u la wan tap ha ka jingim jong ka. Naba ka kmie jong ka kynsan ka la kympang tang mar ïa dep selfie. Bad ym slem tang hadien 5 minit, ka kmie jong ka ka la khlad noh ashen. Naba la jur palat ka jingphlei snam na ka shyntur. Kane ka jingkhlad noh jong ka kmie jong ka dei lyngba ka bih. Bad ha katei ka sngi ka la pyni ruh sha ki paralok ïa ka video bad ka dur ba ka la selfie khatduh bad ka kmie jong ka. Hynrei ki paralok bad ki paramarjan hashwa ba kin ïaleit noh, ki da wan kren kyrpang bad ai mynsiem ïa ka iwei hadien iwei. Katba ka Sarah ka mei nah jong ka pat ka la shu sngap bad shu peit. Bad kham hadien ka Sarah ka la pan jingbit na u tnga jong ka, u kpa jong ka Kathleen, ba long ne em ba kan khot bam jamit lang shibit ïa ka khun jong u ka Kathleen. Kumta ka Sarah ka la ïeng bad leit kren ïa ka Kathleen da kaba jaijai bad kheiñ ruh la kum ka khun ruh. Hynrei ngin sa peit kaei ba ka Sarah ka mei nah jong ka kan leh ïa ka Kathleen ka khun ruh jong ka. Hynrei shisien pyrkhat ka Kathleen ka la sngew jah burom pynban. Naba ka Sarah kaba la long ka mei nah jong ka ka dei ba dang ïaryngkat snem bad ka hi. Hynrei wat la ka la dom bha hapoh mynsiem, ka la kular ba kan wan bam jamit lang bad ki. Hynrei u kpa bad ka mei nah jong ka ka Sarah ki la plan pynban tang kumno ban pynjot noh ïa ka. Haba ka Kathleen ka la ïohsngew ïa ka jingkwah jong ki, ka la kyntait bad ka la phet noh shisyndon. Naba kan ym kwah da lei lei ruh ba kan im da kait. Kumta ha kata ka miet tang mar ïaleit noh ka Kathleen, ka Sarah ka mei nah jong ka bad u kpa jong ka u Don Serafin ki la ïa pynlut por bad leh romantik noh tang arngut hi. Hynrei kaba flop pat ka long ba ha kata ka miet u kpa jong ka Kathleen uba dei u tymmen ba riewspah bad uba la long mynta u tnga jong ka Sarah, u la kympang bad jyrhoh jur, la cancel noh ha kata ka miet. Kumta la paw ha khmat jong ka ba um ler bad um don bor shuh. Namar kata kum lashai ka la phone noh ïa u Del bad ka la ïakut ban ïakynduh bad ban ïa enjoy noh bad u. Kumta baroh shi sngi ka la pynlut por bad u. Bad ha kawei ka sngi katba ka Kathleen ka dang khreh ban sum ha pool, u Otso ba dei u nongtrei jong u kpa jong ka u la rah da u sdie ym tip ïano u mut ban leit pom. Hynrei la don katto katne ki paralok lem bad ka mei nah jong ka ki la ïabat noh ïa u Otso namar ki dang mut ba u mut pom briew. Hynrei kane ka dei tang ka plan jong ka Sarah ka mei nah jong ka bad tang ban ïoh lad ban ïakren bha bad u Otso. Kumne ka Kathleen katba ka dang ïakren bad uwei pat u briew, ka Sarah ka mei nah jong ka ka la ïalam noh ïa u Otso kham pajih nangta da kaba khroh ruh ïa u ba u dei ban leh ïa kawei ka kam. Hynrei ha kaba nyngkong u Otso u la artatien naba um tip ka kam aïu kata. Hynrei katba ki dang ïaïaid, ka Sarah ka la khroh ïa u jai da kaba pynbeit ba lada un leh ïa kata ka kam, kan sa ai ïa u ïa ka kamra kaba biang bad ma ka ruh kan sa leh ïa kaei ba ma u ruh u kwah. Bad khnang ba u Otso un long shlur ban leh ïa kata ka kam, ka la syrpai ban pynskuiñ ïa ka met jong u. Hadien kane ka jingïadil kum lashai mynstep, katba ka Kathleen ka dang ïaid lynti nangta, Ka la ïohi liak ba u Otso u dang sum habar. Hynrei ka khlem nud ban peit bad ka la shu ïaid noh ha la ka lynti. Bad ha kawei pat ka miet katba ki dang ïabam ïadih sngewbha habar, ka Kathleen ka la lyngngoh ïa kane ka jingïaleh sngewbha jong u kpa jong ka ha kane ka miet. Kumta ka la ong ha ki, hynrei u kpa jong ka u la phah shong shuwa. Hynrei la ïohi ba ka Sarah ka meinah jong ka, katba dang mih ki sngi ka la nang isih ïa ka Kathleen naduh ba ka la wan sah lang bad ki. Ha kata ka miet ka Sarah ka la dom bha ïa u kpa jong ka, ka la shim bad dih ïa ka waiñ bad ka la phet noh. Namar ba kam lah ban peit slem ïa ka jingleh riewspah jong ka meinah jong ka. Hynrei ym tang kata, namar ba ka Sarah ka meinah jong ka ka dei ka kynthei dakaid. Hadien kane ka Sarah ka la khot ïa u Del sha kper bad ki la ïakren shaphang ka Kathleen ka khunruit jong ka, ba ha kano ka rukom kan leh ban pynjah burom ïa ka. Ka la ai bor ïa u Del ruh ba un pynjot ïa ka. Hynrei ha kata ka miet ha kawei pat ka bynta la ïohi ba ka Kathleen ka la shong dih marwei sha ka jaka ba kynjah, namar ba ka la sngewsih palat shaphang ki jingleh u kpa jong ka. Hynrei katba ka dang shong bad sngewsih marwei hangta, u Otso ba dei u nongtrei jong u kpa jong ka u la wan shapadon ma ka bad rah ruh da u syntiew na ka bynta jong ka, naba ïa kane la dep plan da ka Sarah ka meinah jong ka. U Otso tang ba dep ai ïa uta u syntiew ha ka Kathleen, u la shong ruh hajan jong ka. Kumne u la kren bad kylli ïa ka na kaei ka daw, ka Kathleen ruh ka la ïathuh. Bad haba u Otso u la ïohsngew ïa ki jingïathuh jong ka Kathleen kiba da sngewsih shisha shaphang ki jinglong khunswet jong ka bad shaphang ki jingleh jong u kpa bad ka meinah jong ka. Hynrei u Otso u la pyntngen bad ai mynsiem ïa ka Kathleen bad pynjah ruh ïa ki jingsngewsih hapoh mynsiem jong ka. Kumne katba ki dang ïakren bad ïakhana, ka Kathleen ka la sngewthuh ba u Otso u long u briew uba sngewtynnat bha bad ka la sdang ruh ban klet ïa ki jingsngewsih. Kumne katba dang mad tok shi tok bad ba la nang shoh, la poi ïa bang nia pynban baroh shi miet bad ka la don ruh ka jingsngewtynnat haduh katta katta haba ïakren bad u Otso. Kumta ka Kathleen ka la nang jan nang jan sha u bad ka la doh syndon tok na ka ngap jong u Otso. Hadien kata ki la poi ruh ban ïakren shaphang ka jinglong samla. Bad haba la tip ba dei para ba dang single, ka Kathleen ka la kiss syndon ïa u Otso. Hynrei katba ka Kathleen bad u Otso ki dang ïaleh romantic hangta, ka meinah jong ka ka Sarah katba ka dang kren phone, ka la ïohi ïa ki na jingkhang ïit. Bad dei ha kata ka miet first time ka Kathleen ka la pynlut por bad u Otso baroh shi miet. Kumta kum lashai ka Sarah ka la ïathuhkhana ha u paralok jong ka da kaba leh video call ba ka la ïohi ïa u Otso bad ka Kathleen. Bad ha kata hi ka sngi ynda la miet, ka Sarah ka la leit ban rung hi sha ka kamra jong u Otso ban ap tad haduh ba un wan. Bad tang mar rung u Otso ka la kdup ïa u bad la sngewthuh ba ka donkam ei ei na u ha kane ka miet. Balei ka Sarah ka kwah ba u Otso un leh ïa ka kumne? Ka daw ka long khnang ba u Otso un ngeit ïa kaei ba ka la ong. Kumta naduh kane ka por man la ka miet, ka ju wan hi sha ka kamra jong u na ka bynta ban ïaleh sngewbha. Bad ka ju wanrah ruh ki jaiñ ki present na ka bynta jong u Otso. Bad ka ju pynlong ïa u Otso kum u tnga jong ka, wat la mynta baroh shi katta u long tang kum u nongtrei jong ki. Bad ha kata ka miet ka la ai syndon ïa ka mobile jong ka ha u Otso. Bad da kaba ong ruh ba lada un pyndep ïa kata ka kam ba ka kwah, kan sa pynhun beit ïa u man la ka miet. Kumta u Otso haba la ïoh kat kata ka kabu ksiar, u la pdiang ïa ka jingtyrwa jong ka. Bad ki ju pynlut por baroh arngut man la ka miet. Hynrei paralok, ïai ap haduh kaba kut phin sa tip kaei ba kata ka kam ba ka Sarah ka kwah ban pyndep bad ba ka la phah ïa u Otso u nongtrei da kaba leh kumne. Bad ha kata hi ka miet katba ma ka ka dang pynlut por bad u Otso, ka la phah ïa u Del ba un ïakynduh bad ka Kathleen, khnang ba ka Kathleen kan slem ban poi sha ka jaka sah jong u Otso. Ka Sarah man la ka miet ka pynlut por beit bad u Otso. Kam ju don por shuh bad la u tnga jong ka u Don Serafin, u kpa jong ka Kathleen uba don hapdeng ka jingshitom. Hadien kane ka Kathleen ka la wan poi sha ïing jong u Otso. Bad tang mar ïa rung ha ka kamra jong u Otso, ka la pynpaw ïa u da ka jingsngewkhia, naba ïoh un shet kylla ïa ka lashai lashisngi. Hynrei u Otso u la ong ba un ym long kumta. Balei ka Kathleen ka ong kumta ïa u Otso? Namar ba ka sheptieng ba ïoh u Otso un sa ngop ha ka meinah jong ka ka Sarah. Naba ka Kathleen kam shym la bna ba u la dep ngop lypa. Ka Kathleen ka la kheiñ ïa u Otso kum u samla lajong. Ka la ïeit bad shaniah ïa u katkum ka jinglong bad ka rukom kren jong u. Hynrei sa peit kaei ba u Otso un sa leh ïa ka. U Otso haba u la ïohsngew ïa ka jingïeit ba shisha na ka Kathleen, u la kdup ïa ka Kathleen da ka jingïeit khlem da pynpaw kano kano ka jingmut barieh sha lyndet. Kumta ka la aiti met bad mynsiem ha u Otso ba un leh ïa ka katba u mon, naba u la dei u samla ba ïeit eh jong ka. Hynrei kawei kaba i shyrkhei bha ka long ba ka meinah jong ka ka Sarah, wat hadien ba ka dang shu mih na ka kamra jong u Otso hashwa ba ka Kathleen kan poi, ka la leit ban pynlut por biang ïa lade bad u Del. Bad i kumba kam don jingpyrwai ei shuh shaphang u lok jong ka u Don Serafin, u kpa jong ka Kathleen, namar ba u la tymmen. Ka Sarah ka meinah jong ka Kathleen ka la shu bam suk beit ïa ka spah jong u bad leit enjoy bad kiwei pat ki shynrang. Bad haba phai sha kata ka kam ba ka Sarah ka kwah ban leh, bad kaba la khroh bha ïa u Del da kaba leh kumne, kumjuh ruh bad u Otso. U Otso ha katei hi ka miet u la lah ban pynurlong ïa kata ka kam da kaba buhrieh ïa ka mobile ha ka synduk ba la pong thliew bad record video ha ka por ba u ïashongkha bad ka Kathleen. Dei kane keiñ ka kam ba ka Sarah ka meinah jong ka ka kwah ba u Otso bad u Del kin pyndep, khnang ba kan ïoh ban pynjah burom ïa ka Kathleen, ban thad ïa ka akor ka burom jong ka, bad da ka jingthmu ban ïoh beh noh shisyndon ïa ka Kathleen na ïing, bad ba ka pyrthei kan ong ba ka Kathleen ka dei ka kynthei dakaid, bad ban beh noh shisyndon ïa ka na shnong. Hynrei ngin sa ïa peit kaei kaba jia ha kaba kut. Ha ka step ba bud katba u Otso u dang trei kper, ka Sarah ka meinah jong ka bad u Del ki ïashong ïathuhkhana kynshlei. Bad sa shiphang ka la khot ïa u Otso ba un wan shuwa sha ka shiphang. Ynda u Otso u la wan hajan jong ka, ka la pan ïa ka mobile bad kylli ba u la dep ne em ban leh ïa ka kam. U Otso khlem da ong ei ei, u la shu sei bad ai beit ïa ka mobile jong ka. Hynrei mar shu ïohi ïa ka Kathleen, baroh arngut ki la ïaleit noh. Bad wat la ka Kathleen ka la ïaphylla ïa kata ka jingleh jong ki, kam shym la ong ei ei ïa u Otso, naba kam shym la mutdur ba u Otso u la dep ban ring video ïa ka. Kumta ka la ïawer ïa u Otso ban ïaleit kai noh. Kumta baroh arngut ki la ïaleit kai da ka cycle. Bad ynda ki la poi sha kata ka jaka kaba itynnad bha, kum shi samla ki la pynlut por ban ïashong kai bad ïathuhkhana, naba ka jingïeit jong ki katba dang mih ki sngi ka dang rhem. Bad ynda la jan miet ba u Otso bad ka Kathleen ki la ïaleit phai, tang mar ïa poi u Otso ha ïing, ka Sarah ka meinah jong ka ka la wan. Bad tang mar ïa dep ban peit ïa kata ka video ba la ring u Otso ha ka por ba ïashongkha bad ka Kathleen kaba ïeit jong u, da ka jingkmen ka Sarah ka la ïaroh bha ïa u Otso bad ka la doh ruh na ka ngap jong u. Hynrei lyngba kine ki jingleh jong ka, ka la pynshlur bha ïa u Otso ba un leh ïa kine ki jait kam, haduh ba u la ong ïa ka ba ka dei ban pynhun shuwa ïa u hashwa ba kan leit. Kumta ka Sarah kam banse ka hap ban leh kumta, naba ka la dep ban kular ïa u. Hynrei katba u Otso bad ka Sarah ki dang pynhun ïa lade, ka Kathleen ka la ïohi na jingkhang ïit. Kumta da ka jingkthang mynsiem ka Kathleen ka la shu ïam kthang, naba kam shym la poi pyrkhat ba u Otso uba ka la ïeit un leh kumne. Hynrei u Otso u la pyrshang ban khroh bad pynsngewthuh ïa ka Kathleen. Hynrei la poi pynban haduh u put ba ka jingïadei ruh kan kut noh. Hynrei ha kaba khatduh ka la jia ha kawei ka sngi, naduh ba ka Kathleen ka la ïalait bad u Otso, ka la poi ban ïalang samla sa bad u Ronald. Bad ha kata ka sngi engage jong u Ronald bad ka Kathleen, ka Sarah ka meinah jong ka bad u Del ki la pyrshang ban pynkhlem raiñ ïa ka Kathleen da kaba pynbna ruh ba kin leh surprise na ka bynta ki paidbah. Hynrei ha ka por ba u Ronald u mut ban pyndieng sati ïa ka Kathleen, u Otso u la bujli ïa u pendrive ba don ka video jong u bad ka Kathleen. U la buh da u pendrive ba don ka video jong ka Sarah. Kumta mar syn plie ïa kata ka video baroh ki briew ki la ïohi hapoh ka screen shaphang ki jingleh jong ka Sarah ïa u Otso. Kane ka jingthmu jong ka Sarah ban pynjot bad ban pynjah burom ïa ka Kathleen ka la ngat pynban ha lade naba la shah kylliang pendrive. Bad baroh la tip pynban ba ka Sarah ka dei ka kynthei dakaid. Ka thmu ban thad paidbah ïa ka Kathleen, hynrei la shah thad pynban ïa lade. Kumta ka la mareh wut ban pynlip ïa kata ka video. Bad u kpa jong ka Kathleen ruh u la lyngngoh bha, naba mynta la paw pyrthei pynban ba ka Sarah ka dei ka briew bym long. Kumta ka Sarah ka la pyrshang ban kynnoh bad tim ïa ki nongpynïaid shaphang ka engagement jong ka Kathleen bad u Ronald. Hynrei ka la shah thap pynban bad thur bad thar ïa ka Kathleen, namar ba la bitar palat u kpa. Hynrei hamar ba ka Sarah ka la mut ban pynïap bad dung ïa ka Kathleen da kata ka wait, u kpa jong ka hi u la ïada bad ngat pynban ha lade. Kumta ka jingïam jong ka Kathleen ha kane ka por ym lah shuh ban batai, naba u kpa jong ka u la ïap syndon hajuh. Ka Kathleen lada ka ïoh lad ka la pynïap syndon ïa ka Sarah, hynrei don bok ba don u Otso uba la bat noh ïa ka. Kumta ka la shu ïam bad bitar shla ha kata ka por shaphang ka jingïap u kpa. Hynrei ynda la kut ka miet bad ka taïew jong ka jingkhlad noh u kpa jong ka ha kti jong ka Sarah ka meinah jong ka, ka Kathleen ka la wan ban ïashem biang bad u Otso. Kumne baroh arngut ki la ïa pynmap ïa la ki jong ki jingbakla bad ki la ïa kdup ruh markylliang. Hynrei kaba pynlyngngoh pat ïa ka Kathleen ka long ba u Otso mar syn kdup ïa ka u la leit noh namar ba u la sngew lehraiñ. Hynrei ka Kathleen hi ka la tyrwa biang. Hato u dang lah mo ba un long u ba ïeit jong ka? Haba u Otso u la ïohsngew ïa kata u la phai dien biang bad shim ïa u syntiew bad buh ha u shñiuh jong ka, kumba la leh da ka kmie jong ka hi ha ki por mynshuwa. Ka Kathleen da ka jingkmen bad jingïeit ban ïoh biang ïa kane, ka la doh bad kdup biang ïa u Otso. Paralok, ngi la poi sha kaba kut. Lada phi sngewtynnat ïa kane ka khana, wat klet ban share, like bad subscribe ïa ka channel. Khublei ïa phi baroh. Hynrei paralok, kawei nga kwah ban ong ïa phi, khamtam ïa ki paralok kynthei, phim dei ban wad lok tymmen ba ïoh ki jingsngew jong phi hadien kin kylla.